Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagapati CTV pria sebai pi baro syakimat kimat mentah kajan mit kesengio pamtia kasipau tarik Naitung arajar arpun riu tong ini sedang suaring mat Khubor na Kylleng ke Jylla ka kenhon menteri jong sarkar Jylla kala munjur ya kejing penbaik thmai ya ka sekolah khnang ban penkelai ya ka Orchid Resort ha ka snong mau ka siang New Shillong Township sya ka kerdan 5 star Menteri Ramba ka Jylla Konrad ke sang maulaya tu bagani ke jing terwa kalawan na ka kenhun ka basyimti ban penyai ya ka Orchid Resort Kaseng Hill State People's Democratic Party lengbau Presiden Rangba Jongka uba KP Pangniang kalapan pau ba ka yang scam halor ganong remban persya ya ka jing ti uranium hagani ka Jylla Uba Pangniang laong ba nado basdang bat nado kapor umait hoping stone lengdo ka HSPDP kalabo bon teli gijing tho asya ka sarkar hagaba haus nem arjar khanriu ka sarkar balayalam daw Dr. Mukul Sangma hagto kapor kala wengno ya ka land deal bat ka UCIL banom don syo gano ka jing persyang ban klong uranium bat kani ke sarkar bamentaru kalapan scam bahkan nom sya dalai leiru ban klong uranium ka Hill State People's Democratic Party kalapan tip bahkan nom kersyan setia yoba Vivan GK Kenta uba yakun ya ka election MP teng samoy na ka tiket jong ka United Democratic Party watla ka UDP bat ka HSPDP kidai ki artli ki seng san Pyrthei ki bajia trailang hapo kalama jong ka Regional Democratic Alliance Presiden juga HSPDP uba KP Pangniang ulaya tu baka jingya keren penbaik pot bat ka Asam na kebenta ka baar lane ka phase 2 kan yang haki santeli kimat kata kat kum ka jinglong jingman nado ki por hendai ba mano balong trai ka jaka ka jingbon ki nong syong snong kata ki khasi garo ne bumdei khasi ka jing sngo ki nong syong snong shano ki kwa ban le cha Asam ne Meghalaya ka jing jan jong ki office sarkar bat ka jing produk ya ki pot ki sam nado mensyua Haga jo por Menteri Rangba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sharma ulaong baka jingi keren penbaik pot ban ka Meghalaya kan yaj baik klem kano ka jingi per ne ka jingi kan ada pedengki artli ki Jylla ban weng ya ki jingi kaja ki baja ka pot Kajing penbaik pot haka wat ka baar kan long na ka benta ki nriu teli ki jaka ki bakentup ya ka langpi ka borduar ka nongwa mautamur ka desh mode moria ka block 1 bat block 2 bat ka psiar khanduli Kinong de madan ki bajude jingde ha GS Road Motpran bat yo maulong kila yemi pai ba ban tur sha office jong ka Shillong Municipal Board ban persya ka jing tmu ban penken ria ya ki naga jaka ka ba ki jishong de baro shikata kila ra ya ki plakat bat kila perta penrem ya CEO jong ka SMB bat ki dawaru bamdei ban penken ria ya ki Kila pen pauru ka jing sngau diau ba ka municipal kamju ngap ya ki haba ki pen sngau ya ki jing jong ki haka committee Kinong elam jong ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit balalam khmat do organizing secretary usamla bayashan lang kharsan lor kila khang tala sendan ya ka office trekam u director ka ICAR umyam bat belut ya kinong train na shlem jong ka ICAR kebadan ha umyam namar ka jing bumburam ya ka jing penbenasuti ka sarkar ya ka le niam be den klam ha khandai tarik Naitung arajar arpun riu Laya tu rubau director Shimla Buram ya kala ni ambe den klam nrei ula kren bahe bat kren meng penban kat hadu bakala mi ka jingya gatmak tien hapdengki nong yalam ka seng bat u director ka Khasi Students Union nong thamai circle kila lek ban khanrai ki nong bela barjala ki betrei bela ha than renja bat lapalang ban tokit laki biang ne ya ki kot kisla kum ka police verification work permit bat ka labor license
Kalap babun ki bar Jylla ki bawana ka Jylla Assam, Bihar, bat West Bengal, kim don satya ya ki babyang ya ki kot ki sla bat marmar, kaseng kalapha bakin lek pai no shala ki jong ki Jylla. Tang hadin kat to gane por baga ke isu kadang pelong ya jing khandra lawan poi ki pulet ban khmi ya ki kot ki sla jong ki nong bela bar Jylla. Kakan New Trap National Awakening Movement Central Executive Committee kaladawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan Shimkia Mardor ya ka jingkam rang ba snong daki jaj penriu garo haki khatwei teli ki snong ki badan hathemri boy bat ki bahap apo upu usam jong hima melim working president ka khnam uba Thomas Pasa ulai tho ba nadu usnem arhajar arpu hadu usnem arhajar arpusan ka sengkala pen sngo shaga district council ya ka jingdon jong ki jaj penriu garo ki ba kamyaladi kum ki rang ba snong ki ba ai ya ki no objection certificate ki soy ya ki dulir yadi ya thiet jaka ki soy ru ya ki sernot snong bat kum ta ter nrei mentala system kenti ka district council kam shimla shimkia satya ya kani ka kam wat hadian bala wan ka executive committee ka batamai General Secretary Jongga Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association uba Shane Thaba ula keno ba dehi ka office Jongga Shillong Municipal Board ka ba penmi ya ki jingkulmar ha ka ba ya dei bat kinong de madan uba Shane Thaba ula ong ba ka jingdawa jong kinong de madan kalong bantau ya ka Town Vending Committee ka ba pura nrei lem kumta kinong de madan kinom kenria setia na motpran halor ko nong rimba ki la dep saki ya ki jingja ki bala dep ja nadu ki snem ba menshua ka New Trap Integrated Territorial Organization Dauki Border Area Circle kalapan pau ya ka jing sngo khia ka bajur halor ka jing deng kali hasurok Dauki hadien baka seng kala yok pdiang ya ki jing ujor na ki pajba na ka daw ka jing don jong ki trok ki bala jupenyeng ya ki kali harut surlok nalor baka surok kalong ka bakhim samlakit kupanong si umla klam da jaw ummat kat bau dang ai jing kren habo yo i ki pajba ki bala wan ban ai khublei kit bok yo u shwa bo mi na kenshi ban lek shari America ban yeshimta ha ka 28th annual World Championship of Performing Arts kaban salong ha Las Vegas nadu ka khatlai hadu ka arpui tarik Naitung arhajar arpunri mentanya pai sikimat Khubor na Kylleng ka Supriya Sule MP Jongga National Congress Party hapo u Shara Chandra Pawar kalakan tak ya ki Khubor hamsaya bahkan penyaso bat ka NDA lani bat ka kunhun jong u Ajit Pawar da ka baong ba kamdon kanu ke jingya kren bat ka Bharatiya Janata Party kamdon ga jing bum sngo hun na prengki nong thau an jong ka party bat ba ka seng jong ka kandang yai beteng ban ya trailang bat ki parlok jongka ban tuklar ya ke Sarkar Maharashtra ka Sarkar Karnataka kalapan kesan ya ke jing temu jongka ban ai ya ki Sernot Permanent Residency Certificate kum ki babyang kat kum kariti sensyar kari kat bau Menteri Sarkar Pedeng u Shobha Karan Laje ula kentu ya ke Sarkar kemi ban tuklar da ke bakeno bakane ka policy ka la pan yarap ya ki nongwan buai snong bean bat pentelot ya ka ain single citizenship jonggari India Menteri Rangba Jongga Jylla Tamil Nadu si Joseph Vijay ula yoi ya ka jing pediang buram ka ba syongkun naki hajar ngut kinong kersyan hagapor bo ulai cha ka jingelang pajba jongga TV ke hakarur hagaba kumba nreu hajar sans pangut ki pulet kilai don rengkat bat upaj belen ka jingkhang ya kali bat ka jingya kren thut halor ka jingbum yo lat ban rung kinong pathai Khubor ka Sarkar Pedeng kalatung yu Justice Sudhir Singh kum u Acting Chief Justice Jongga Patna High Court nadu ka khatwai tarik Naitung arhajar arpun reu hadin ka jingshong thai Jongga Chief Justice Meenakshi Madan Rai kat kum ka article arspa arpulai Jongga Riti Sensyar Kari
Menteri Pelatengka ke Assam, Jayanta Malabarwa, lawan rakyat ke Mangtengka jong snem arajar arpunriu, arajar arpunyo ke balabu tong ban yo, lak teli ki kam sorkar, nyopu hajar klor tengka hagi project boarding, hajar klor tengka nagamenta ke jingpur syaki lengka, tungkam ya ki laipulai hajar ngut ki nong trei ka koi ka kya penhe ya ki kam tei jing tei bat ai jing hikai pentebet bat penpoi ya ki kam penroi ya ki kam kai pateng kumjo ka jing penroi ya ka Dibrugarh kum ka nongba ka ba jong ka Jylla ka program RSI India ka baar ka bala kersyan da ka Adani Group kalapoi siya kabakot ha Indian Institute of Science Bengaluru kabala ailat klemjing siu ya ki kena school ki bala tebet bat kiu kerdan bha nriu tayo lenter ban pelong ya ki jingwat bnia ba kham shajrong ha ka science technology engineering and mathematics bat ki riu start papau kman bat ban pen i ya ki kam jong ki ha ka symposium kita nak pahara pek perman ki ong baka jinglong persyaan bat kam lekno ha South India kanang jur bha ya ka baki brio ki bumlong dekat bat ki seng lekno lane ki kenhun online bala penslur da ki seng kum ka ISIS bat Al Qaeda ka penlong ya ki ban kham ban bud dien namar bala keno baki persyang ban penpriang ya ki jingmut jing perkhat pasirkai bat ban penduk jaj ya kita nak sensyar pat ba klem ke jinyarap na ki seng lekno ha kapor bapli ya ki arspa khan nyu tuli ki project penroi ki ba syongdor palat sauspa laifu klur tingka menteri rangba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ula kentho ek sarkar barim baki ailat ban le namas ha Hanuman Garthi jongka Ayodhya Ulaong baganong ba kala sedang ban roi bun sya bat penbena ban penkela kerteng yaka Bhadarsa syaka Bharatpur Bharatkund. Rengkat kajinya terilang bat ka kunhun pulit CRPF. Ka NIA bat ki pulit jong ka Manipur kila Kemyo Pradip bat ka Kurim jong u ka Aying Bhi. Ha kang pokpi halor ka jingkeno baki don menta ban rabor bat peniap ya ki henriungut ki riu pai ba naga haka khatlai tarik jemang haka balalap ya ki met yap jongki haka khatwai tarik ujeliu ka jing ya kan ara pedeng ki riu lom naga bat ki kuki zo kadang yai beteng palat sausan ngut ki samla puli haka wei ka hostel jongki red pa ha kala buragi kila kempang hadin bakila bam ya kaja bat usambar katba ke jing jurep halor ke jing suba baki jing bam ne ki umdi kila kalabi bat palat life sangut ki bala syak sumar ha hospital laitu bakila kamyo bor mentai ni khmi ya ki mat khubor nakeleng kiri ke Pyrthei ka kenhon jong ka Hamas kala penlong ya ke jing kren ka ba kongsan bat ki he jong ka Egypt ha Cairo halor ka jing trekam ya ka benta ka ba jong ka jing senget ma ha Gaza da ka ba menjur ban IT ya ka jing sensyar bat ki tiar yele jong ka Gaza syaka committee technocratic jong ka Palestine ban kersyan ya ka jing persyang ban penne jing suk bat ban pen kre ya ka jing mi no pura jong ka Israel ka jing tei biang ban ka jing wanra biang ya ka sensyar ka ba thmai hakari ka Iran kala maham ya ka jing penpai kala teng ada ki bor sipai halor ka jing beteng jong ka jing pen ken ain jong ka US dak ba ong ba kala dep ban pet bnia ya ki kitem sipai jong ka America bat ki mat jing don kam jong ka kala khanglat ya ki jing ya lenti hakikat to ka ni ki jaka duriau nomor ka dau jong ka jing bemskan bat kadang pediang subha ya ki mat jing ya keren wala la keno ba ka Washington kala pentut bun sien ya ki jing ya keren bat ka jing song suk song san hagathan arngut kinong thau ain bala i bha na ka Republican Party kila kentu ya ka tanan ain jong ka United States bat ka Federal Bureau of Investigation ban tokit bnia la ka China la ne ka seng Communist Party jong ka ri China ka don benta ha ka jing penjat ya ka museum ha California ka bala tei ban sakan mau ya ka jing yap brio ha Tiananmen Square
Kila ong bagi sengokia jing mut halor ke jing penshitam ben ya kinong China ka jing sya nyon lada ki kren lai luot bat ka jing penting pensmit ya ki riu persya jong ke China ki basa ha Amerika. Menteri Rang Bado jong ke Israel Benjamin Netanyahu bat Presiden jong ke Amerika Donald Trump kila menjur ban beteng ya ke jing trelang halor ka jing ja ha ka than kentup ha ki kam jong ke US ha Gulf ki jing kan at bat ki Iran ki jing kren jong Presiden ke Turki Recep Tayyip Erdogan halor ka Israel bat ki jing berngem ya ki jing shngan na ka Iran Lebanon bat Hezbollah. Menteri Rang Bado dari India, Narendra Modi, bat Menteri Rang Bado jong dari Australia, Anthony Albanese, lapan bena ya ke jing te babelai ban penjeliu ya ke jing trelang ha pedang ke India bat Australia, haga kam ya dari ke jing da haduriau ka khai peteng ke cyber technology ki marpok hendo bakordor ke boarding ke kuat bat ki kam ha hau kentup ya ke jing penbaik na benta ke jing shalan uranium jong ke Australia sha India bat ke jing keren ke bakam kloy ha kaliang ka yo ka kot ka kaipot wat benia jong ka State Bank of India kala ai jing mut ya ke India bakan yang rasong bat ban kiar na ke jing kan at ha ke jing keren khai pateng bat ke US ban ai ya ke jing terwa ki bala ban penkelabiang bat ban ya daidor hadin haba ka jing dawa jong ka Washington ka ya kendo ya ka jing ha ka liang ka yo ka kot bat ka but trekam da ka pendon kam ya ka jing la ban khai jong ka India ka sap ha ka liang ka technology ka jing tiet ya ki tiar in yada bat ka jing la ban penmi dawai dashin bat ka jing long kong san ha Indo Pacific. Phil Twyford MP jong ke New Zealand ula priang sengob ya ke jing le jingo jong Menteri Rang Bado kari Narendra Modi bat ka jing te kular khai pateng FTA ha pedang ke India bat ke New Zealand da ka baong ba ka jing dei ka ba kham jeliu bat kari India ka banang Khubor ha Pyrthei kan kentiu ya ka khai pateng ka teknologi ki but thmai bat ka jing trelang para pri ka European Parliament kala penrem ya ka jing rabor ka jing penkelaniam jubor bat ka jing syong kurim kena jonggi kena kentai red patch hari Pakistan da ka bakedau ya ka jing ja jong ka Maria Shabas badang khat lais nem karta bat kentu ya ki bor sencar ban yada ya ki nong sya rabor ban tokit ya ki mokot duma lakajong ban bishar bat pengat anye ki nong lek kambaman bat ban penklanye ki an syongkha khna Menteri Rang Bado kari India Narendra Modi ula penkut ya ke jing lek jingo jung ka balais ni syari Australia da ka boong bakala penklan ya ka comprehensive strategic partnership bat penyar syushu ya ke jing trelang ha ka kam ya dari ka khai peteng ki marpok hendo bakordor ka boarding ka bakhuat ka teknologi ka pule puthi ka jing lek kai bat ke jing ya dei para breu hashwa ban lekpat sha New Zealand unang penyai bakarpang jong ka United States na ka benta ka jing jong ka ri Tibet Riley Barnes ulai yadon mentalang ha ka jing rakhi ya snika ka pa khandai phuwes nem jong Dalai Lama ha Washington da ka ba yaro ya ka Khubor jong ka jing jong jong ka jing sngoret ka jing bomle don bor bat ka jing kren kat ba ki nongelam bat ki nong karshan jong ka Tibet ki burom ya ka pateng jong bat pen scam biang ya ka jing karshan ya ka hok bat ka culture jong ki nong Tibet kito gilong kimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.